Paralog ngikir pa dia fitungin ya leit pe ya ka film ka ju. Yes. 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 Ngin ya da bao ve. Ngin ya da bao ve. Ngin ya da bao ve. Ifnya supaya fibarok paralog para jor sa sisen sakisau ayom. Kaneka deka sen ka banengkong ka bangin walam nakaneka channel ya ka video ka bom don jingya dei setia bat ka football. Hendrai ka badan dia day bat ki film kasih. Musim ka kembe jing itcha pi ka be hasr ngil chong pi ngan wan banta ban long ka jing kan ma ban long ka jing kan ma ngan wan ban pa ban long ka jing Leng bahkan eka video ni wanra asyafiya ka kubor babha hakabana do ka khatsan tarik ubnai banyo usnam arhajar arfuar hado ka arfawai tarik menta ubnai hi on pen ino ya ka film kaju. Beli pik pajba sasisian pat nyuan pai biang sepi hakabai de bet ka film kejuk kumbang ilada ban penbena kini sisngi arsngi ban mentangin penbena biang sepi ki pajba baya ka film kejuk ngin pen i pajba no apo biju cinema hall Shillong ladu ka khatsan trik jong mentau benai Julai hadu ka arpway trik jong mentau benai Julai Ban ngadang kelas tang kawai fi prolog ban pen ken mau bat kata kalong ba ya kan ka film on pen itang si tayo na kata kata sim ya kan ka kabu ba hapdang kini kisi khasan kan reu kan nyau kan pra kan dai arpau wei pidai banai pej ya kan ka film knang ba pin om babe kela ngin pen i kan ka film tang steo de kum ta ngin om lapan pen i shu hadien de kum ta nga ka pa de pik pajba smopha ban wan ma phi ban ai ka jing kersan dak ba non bet sakhi hi ya kan ka film apo biju cinema hall Shillong kapor wan pen i kan ka film kan de kapor khadwei siteng man step arbaje janmit san baje janmit pat hakapor nyo buje damit tekum ta ngamdren kamban batai hak bede bet khana jong kane ka film de wan hi ma phi ban sakhi bat pej ayu badon hapo jongka Fikir para loki para jor. Sasisen ngobo ka jingker pat ya fi kinong kersian jong kanika channel jongi supa balik pe ya kanika film kenang bakan longkum ka jing ai men sem ya ki reu don sap jong ka ben reu new trap bakin nang la ban saya ki sap ki phong jong ki bakin la ban pen mernya yangi tetat hadu bini sembiang hakawai pat ka video kublai sibon para lok ngikir pat ya fi tungin ya leit pe ya ka film ka ju.